Haba phai sha ki jinglehkai ha ka lympung La Liga, ka Real Madrid ka la mad da ka jingshah rem ha khmat ka Villarreal da 2-1 kol. Haba phai sha ki jinglehkai ha ka kylla kaba nyngkong, baroh ar tylli ki tim ki ïoh ïa ki kabu ban thep kol, hynrei la lah ban pyllait da ki rang ap kol. Hynrei tang mar sdang ka kylla kaba ar, ka Villarreal ka la tam shakhmat lyngba u Pino ha ka minit ba 47. Lyngba kane ka shi kol ka Villarreal ka la ïoh mynsiem ban ñion eh ïa ka Real Madrid. Hynrei ka Real Madrid ka la lah ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Karim Benzema ha ka minit ba 60 ha ka dur jong ka penalty hadien ba ïoh ïa ka handball. Hynrei tang hadien 3 minit ka Villarreal ruh ka la ïoh ïa ka penalty lyngba kajuh hi ka handball. Bad u Gerard Moreno khlem da pynlehnohei u la pyntam ïa ka Villarreal da 2-1 kol. Lyngba kine ki jingjop ka Villarreal ka la kiew sha ka kyrdan kaba san bad ka don jingkyrmen ban ïakhun ïa ka kyrdan kaba saw ha ka miej ïakheiñ point. Lyngba kine ki jingshah rem ka Real Madrid ka neh ha ka kyrdan kaba ar da 38 point na ki 16 tylli ki jinglehkai ba la dep. Lada ka Barcelona ka jop ïa ka Atletico Madrid kan tam point ïa ka Real Madrid. Hynrei kan long kaba kham eh ïa ka Barcelona ban ïakhun pyrshah ïa ka Atletico Madrid ha la ïing ka Atletico Madrid. Haba phai pat sha ki jinglehkai ha ka FA Cup, ka Sheffield Wednesday ka la kynjat ïa ka Newcastle na ka FA Cup hadien ki jinglah ban pynrem da 2-1 kol. Ha kane ka jingïakhun, ki ar kol ka Sheffield Wednesday la thep da u Josh Windass ha ka minit ba 52 bad 65. Katba ka shi kol ïa ka Newcastle la thep da u Bruno ha ka minit ba 69. Hynrei kane ka shi kol kam pat biang ïa ka Newcastle ban ïaineh ha ka FA Cup. Haba phai sha kawei pat ka jinglehkai, ka Liverpool ka la ïakhaid pyrshah ïa ka Wolves. Da kane ka jingïakhaid kine ki ar tylli ki tim ki hap ban ïakhun biang sa shisien. Haba phai sha kane ka jinglehkai dei ka Wolves kaba la tam shakhmat lyngba u Cancelo ha ka minit ba 26. Hynrei ka Liverpool ka lah ban pynïakhaid ïa kane ka kol lyngba u Darwin Núñez ha ka minit ba 45. Haba wan ban bteng ha ka kylla kaba ar, ka Liverpool ka la tam shakhmat lyngba u Mohamed Salah ha ka minit ba 52. Hynrei ka Wolves sa shisien ka lah ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Hechan ha ka minit ba 66. Da kane ka nam ïakhaid sa shisien kin ïakhun biang, kat kiba jop kin ïa rung sha ka round kaba saw. Haba phai sha kawei pat ka jinglehkai ha ka Serie A, ka Inter Milan ka la mad da ka nam ïakhaid ba la da ka tam shakhmat lyngba u Darmian dang ka minit ba 10. Hynrei tang hadien 1 minit ka Mansa ka la pynphai ïa kane ka kol lyngba u Patric. Hynrei ka Inter Milan ka la tam biang shakhmat ha ka minit ba 22 lyngba u Lautaro Martin. Hynrei sniewbok ïa ka Inter Milan ha shaphang ban wai ka jinglehkai, ka la kum thep sha kol lajong ban ïakhaid da 2-2 kol. Lyngba kane ka nam ïakhaid ka Inter Milan ka la hiar sha ka kyrdan kaba saw ha ka miej ïakheiñ point. Haba phai sha kawei pat ka jinglehkai ha ka Serie A, lyngba ka shi kol na u Danilo ka la biang ïa ka Juventus ban ïoh khur ki 3 point ba pura ban pynrem ïa ka Udinese da 1-0 kol. Lyngba kane ka jingjop ka Juventus ka la kiew sha ka kyrdan kaba ar ha ka miej ïakheiñ point da 37 point ki 17 tylli ki jinglehkai. Katba ïa ka kyrdan kaba nyngkong dang bat hi da ka Napoli.